Kani ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulir i ibadahon ramde. Kimat bakong sanjong ke kubor menta ke stem. Yishim bentau Menteri Rangba ke Jelau Konrad ki sangma ke jingilap election ke NPP ha ke election chiteng samoi ha Manipur. Pensengo ke tanat home police sya ke sorkar ban bu ke Central Jail ha Shillong bat benyau kinong shnong ke shnong sakwang halor ke jing bom pendep show ke jing shnai ke District Institute of Education and Training ha ke tige shnong. Ki kubor babnya. Presiden Keseng National People's Party kari ubalong ru Menteri Rangba ke Jela Meghalaya Konrad ki sangma bat Menteri Ketanat Boarding ke Jela James sangma ringkat bat kiwei kinong yalam Keseng kilai shimbentah ke jingelap election nak benta ke election siteng samoi ha Manipur. Baro armut kita kinong yalam kila ajing kren ha ke jingelang ke balalong ha Wanggoy ha ke ba Keseng kala penyeng da utoken sing kum ukertong jongka. Lapen bena ya ki election siteng samoi ha kisan teli ki constituency ha Manipur hadin ke jing ino kam jong kisan ngot ki MLA bat ke jing thep vote na ka benta ki election kan long ha ka nyau tarik unai wing. Menteri Rangba adu kari Narendra Modi ulo ong bakayo kakot kari India kalanang ki state bat kani kalong kadak jong ki jingkela baka India batmai ka don ya ka board ban penyat jauh ya ka khayi pateng. Umodi ulo ong ru baling ba ka jing penkela badang shen ya ka an board labor da ka sorkar kan yarap shibon ban kentiu ka roi ka par ki kam karkhana bat kumju ro ka rep karyang. Umodi ulo banjur ru baka sorkar ka bu ka thong ban kentiu ya ka ri ha ki kam karkhana bat ban penkela ki kendon na ka por sya ka por. Ula bendrap duk bakat kum kathong jangka Moody's Shispa san pusau teli ki Greenfield project nakari Amerika kila poi syakari India habayi nujol bat ki weipat kiri ke perthai. Kani ke pen isya bakari India ka ki state hakalyang ka roi ka par. Menteri Rangba duk kari ula pen pauru bakari ka don jingkerman bakan poi syakathong bakayo ka kot kari kan kenjo syakasan $1 trillion haswa usnem arajar arbusau. Katanat home prison kaladep ban pha ikjing terwash ke sorkar jilla na kabenta ban shnai ke Central Jail ha Shillong. Inspector General Prisons uba Maria Home karkrang ule pentip ba kiladep ban kerpat ke sorkar jilla bakan bha arpusan eka ke jaka na kabenta ke jing shnai ke Central Jail ha New Shillong Township. Uba karkrang ule pentip ru ba katei ke Central Jail kan khamlong kum ke jaka ban penbet ya ke jinglong jong ki brew om ban Shillong tangkum tangka along. Ula benrap ru bakani kan penkela ru ya kejing perkhat bat kejing i jong ki brew kejing mut jong ki along. Uba kharkrang ula ong ru ba an benrap iki babun ki lat ajing hikai hapo ka along ki ban ajing hikai ki koidi hakilyang baper khnang bakan yarap yaki bakin yo kam yo jam anda kilami naki along. Ula ong ru bakin patla ban le yakini hapo ka Shillong District Jail na kadaw jong kejing duna pisa. Kiyo ka jingyap brew na ko COVID-19 ha Meghalaya shki prap kandai ngut hadin baklat biang sa arngut ha East Khasi Hills District henen kesengi. U director katnat ka kot kya Dr. Amanwar ula pentip ba henen kesengi ki dan shis pa khat lai ngut ki belakot pura na ko COVID-19 ha kajela ka belakin tiyo ka jingdan jong baro ki belakot chiki nyaw hajar pras pa kandai phongun. U Dr. War ulaya turu badan nyaw punyongut ki belayo thamai ka jingpang COVID-19 ha kajela bakan top iki saw phongut ha East Khasi Hills khatsan ngut ha West Garo Hills khandai ngut ha East Garo Hills hendre ngut ha Ribhoi mar arngut ha East Jaintia Hills but West Jaintia Hills mar iwei ha South Garo Hills Southwest Garo Hills but Southwest Khasi Hills District. Hadu menta ka Meghalaya ka don khandai hajar lai spa lai ngut ki belayo ika COVID-19 nyaw hajar pras pa khandai phongut ki belakon Siajar lai spa arpun rengut ki berang don ye ke jingpang bat prapun yongut ki balaklat. Man puli beng sa shisin bat prapu kandai ngut ki balaklat. Yo COVID-19 Menteri Ketanat Penroiser babat ru kum Menteri Ketanat Transport ke jela uba asnyau bahalang dahar layatu katelong kubor sorkar. Menteri Ketanat Transport udai Menteri ubalai ke sorkar jela ubalayo ke jingpang COVID-19. Khamashwa Menteri Ketanat Boarding James sangma bat Menteri Ketanat ke kot ke khia ke jela uba ALHEC kilayo ke jingpang COVID-19. Kani ke kubor kawan sepi na ke All India Radio Shillong. Lai teli kijing belian bangi baro ngide ban buat perking banyada bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kumut. Penjengai iwei na iwei pan. Habai dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betab bahaya kakmat bat le kita bonsin.
Tung ini trelang banilai persya ya kejing pang COVID-19. Nginip teng nang ikubor hakani kestem. Kinong shnong ka sakwang ringkat bat ka kurikan lingdo sakwang kilapen pau ikajing sngokya ka bayadei bat kajing sateng jong kajing shnaya ka District Institute of Education and Training diet hakabaladon laprasnam menta bat kajing tripat ka badang dep tang kumbashi pau na kashispa. Umenteri Kashnong sakwang ubalong ru sekretari karikan lingdo sakwang uba Shining Star kharja rin ula pentip baladep banya soy ka soskular bat ka sorkar haus nem arajar khat ar bala ai ru ikajaka nakabenta ka jingshnai ka dayen uba kharja rin ula kerpat ru sya ka sorkar bakan penstet no ka jingshnai ka te ikajaka a jinghikai batlada kamla banle kumta ka kur lembat Kashnong sakwang kimban se bakin hab ban shimbyang no ikajaka jongki namar baka jingtut kendau na ka te ikajaka kala penjular lot ikajaka rep jongki utai urang ba ula bu jingker pat ru sya UMLA ka than uba Renikton El Tongkar ban buat din ya ka te ka project Kawes Jaintia Hills District Disaster Management Authority Jowai henin kesngi kala rakhe kesngi National Disaster Reduction Day halor kapang kabaong Disaster Management Plan with special emphasis on COVID-19 hajowai haba ajingkran hakate ke jingelang uba el kinjing uloong banakadaw ke jingkala jong ke jinglong jingman ke sunbeneng deban bu jingmut ya ke jinglong sir ki babun ki jingwan len shop kamaryang hapo ke district uloong ba omla ban pensange ki jinglen shop kamaryang henry de ban pelong penkre ringkat ki jingtep bat ki jinghikai bapaka kumno banle habaja ki jinglen shop kamaryang habayadei bat kajing long jingman hakani kapor jong ka klam COVID-19 uba kenjing ula kentu shabaro kipat ba bakin buat renti iki kendon bat jing ptha ka sorkar hakawe pat kalyang lapen long ru ikajing pensyai pat ba halor ka Nasha Bharat campaign halor ka Drugs Free India da ka office jong ka District Social Welfare ka West Khasi Hills District Disaster Management Authority kalapen long ru ikajing rakhe kasngi National Disaster Reduction Day Hanongston kum kadak kajing rakhe kalengku sngi kha jong usarda Vallabhai Patel lapenlong ye ka Rashtriya Ekta Diwas ne kasngi National Unity Day da ka Border Security Force Meghalaya Frontier Sector Headquarters Jowai Maupat bat Hadoba Sipara bat kumjo ru hakiwei ki BSF Battalion ka Jala u Inspector General ka BSF Hardeep Singh haba ajing kren shakishipai ulaong baka Rashtriya Ekta Diwas kan aya ka lat ka kabu bakin penskem ya ka bor bat jingklan jongki banyada ya ka ri na ki jingma ki bakta ya ka jingelong kawai ka jingshngan bat ka buram jong ka ri kumshi benta jong ka Vigilance Awareness Week ka balas dang nadu ka arpunyo tarik menta ubnai bat ka bankut ka artaring ubnai banwan ka North Eastern Hill University Shillong kalashim ya ka jingbam smai bala pelat ka commission henin kesngi hakmat ka tanat administrative block habayalam ya kati ka jingbam smai Professor SK Srivastava Vice Chancellor ka Nehu ulaban jur halor ka jingmento jong ki kantin ki baong honesty is the best policy ne ka jingklay ka jingshisha ka long ka babhatam haka jaka ban lamler ngire min penkan mau biang yala de ban minat haba phai sha ka jing shakri ya ka Nehu ya ka than bat ya ka ri leng ba ka jing trei hong ka khuit ka suba bat ka jing kit kli ong Professor Srivastava da ka ba benrap ba omde ban pediang satya bat ban kentat ya ka jingbam sam u Vice Chancellor ula ka dawru ya ka jingdon kam ban long ki ba atkar knang ban yeng rasok ka hok habaro kiliang Katanat Primary Health Care ka bahab hapo ka National Rural Health Mission Ampati henen kesngi kalasami ki musari ki belatip kum ki duranen kum ka jingida bapaka na uskan perjong syaki pat ba ka shnong kumaligaw hapo ka Betasing Block Southwest Garo Hills District ki musari duranen ki dei ki musari ki bayada khamslem na ukan perjong bat ki bala aruban yada ni ki jing shadat hakiwe ki weiru ki jat knyang ka District Social Welfare Officer ka East Khasi Hills District kala pentip ba an sepenken ria no ya ka office jong ka District Social Welfare Officer siya ka ying jong ikong M Walang ka badan marpersya bat ka VW Bonded Warehouse Lower Lachumir Shillong nado ka laipo tarik menta ubnay hasyaban penkut ya ka kubor sa shisin kimat bakongsan Yashim benta menteri rang ba ka Jala Konrad ki sangma ka jingilap election ka NPP ka election siting sa Moy Manipur Pensngaw katanat home police siya ka sorkar banbu ka Central Jail ha Shillong bat benyaw kinong shnong ka shnong sakwang halor ka jing bomdep shu ya ka jing shnai ka District Institute of Education and Training ha ka tay ka shnong Pagkatong ilapoy ka bakut jong ka kubor ka bawan sipi na ka All India Radio Shillong